Hynniewtrep Youths'Council West Khasi Hills District, mynta sngi ka arpoh Hynniewtrep ubnai bakhandai hajar arpolai, kayo ka jingujor ngi katto katne, bakidon arngut kiba Jylla na Hyderabad, kilayo NOC ngi artylli ki shnong, na Theipkseh batna Mawlangriang, lyngba kitei ki NOC ki balayo na kine ki shnong, kilayo ya ka appointment ban trei mynta, kitei ki Jylla ki satang ya ka recommend na Postmaster Nongstoin, kumta kin sayo ban trei hapoh ngi. Nakaliang kaseng, Sngewsih ban Youths'Council kum kine, ya ka bakaseng kala Maham ba phim day ban NOC ya kum kine ki ba wan pa na shnong, la ai ru da ka jingtho ban kerpat, Hynrei mynta dang mi biang kum kine ki ya ka bakaseng kamla ban pediang. Kaseng ka penrem jur ya kite ki rang ba shnong, ki ba NOC ya kite ki Jylla klem da perkhatshu ya ki pateng jongi, ki khon ki kti jongi, kum ju jong ka shnong. Kaseng hakaju kapor, kala ai da kajing thok ru shi Postmaster Nongstoin, ba phim day ban recommend yaki niki Jylla mynta, kathadu ba ka sarkar Jylla kan da pen bet yakani, ba kum no ki niki Jylla ki yo ban wan hapoh ka Jylla, hakaju kapor, kaseng ka kentu yaki rang ba shnong, ba phim day ban NOC yaki no ki banabar, ki ba wan pan NOC ban yo trei hapoh, namar kan kta yaka jaj ban riu jongi. Khadduh kaseng ka Maham ru yaki nuki bertemu ban yarap ban penmi NOC yaki niki Jylla lada kalap kan le da kabating bat hakaju kapor kaseng ka dawa na ka sarkar Jylla baka day ban penbet no Halor kani ka Post Gramin Dak Sevak GDS kumbalong hakiwi ki Jylla baki ailat bet tang yaki trei Jylla ban yo yakani ka Post penkut ka kerwo no samla one day bok lingdo General Secretary HYC West Khasi Hills District. Jingwan joki kalong ba kilayo biya ka apon ban yo ban trei kata kadai hapoh shnong Mawlangriang bakawe jadi hada Theipkseh te kini ki artylli ki post ki balayo trei de kini ki Jylla ki bawan hapoh Hyderabad tingis ngolongo ba balai ni rang ba shnong yani kirang ba shnong ki NOC ye kini ke khar ban yo ban trei hapoh dong ka thai dong ni namar bang itip ba kadi ka post ka ba la ban trei de ki parado parasnam dong ni namar ba kadi ka post ka ba samsichi Hynrei kini kirang ba shnong pat ki NOC bang ya kini ban yo ban trei kini ki da khar ba ki wan hapoh ya Jylla dong ni ki yo ban trei lyngba ka bai ki yo NOC na kirang ba shnong jong no ka jaka tilada kiyo NOC kiyo ban trei tingi ni penpau jong ke jingujor ha ke bedai ba ke jingle jong kini ki arngut kirang ba shnong nasngobon karpat ba ye kini ba kimdei ban le shu ye kum kini ki jaikam ban ngada karpat ru iki nong shnong hatu kum ki phi ki nong shnong hatu pijit kum kini kirang ba shnong kisok khya se ba pindu no ya ka hok ka bedai ban ban yo ki jongi lada kum kini kirang ba shnong pijit kanlong ka jing ya ka shnong nam ta kari ba ka jai bu jong ni khamta mi ki kun samla ban yo ban yo kam jam bat ha ka ju ko po na kaliang jong kum ka seng HYC West Khasi District isolongo ya ka sarkar Jylla ba kamla ban le ha ka bidei ba kani ka benta ya ba kani ka pus kala ya shat bat kamdon kano ka jingete kamdon kano ka ba ka sarkar ka dei ban le ha ka bidei ba kani ka pus tingis ngau ban ong ba ka sarkar ka dei ban le ha ba dei ba kani bat ha ka ju kapor na kaliang jongi kum ka seng HYC West Khasi District la ai jing thoi Postmaster ba phim dei ban recommend ni ki dekhar ba ki yo ban trei hapoh jong dong ka thai jongi kat ba ka sarkar kam la ban penbe ha ba dei ba kani ka bentar namar ngi kum ka seng nyim kwa ba ki Jylla ki yo ban trei hapoh jong ka area ka jongi ka ba dei ka area jong ki tribal wada ngi ailat ikum kini kum ke jing bun jo ki de banabar kanang roi hapoh ka dong ka thai jo jingi tingi da kerpat ye ka sarkar kum juro ye kirang ba shnong ba phim dei ban NOC Halor ha ka bedei ba kedi ngi da kerpat ro ikwe pat kirang ba shnong ba kim dei ban bet man NOC lani bida perkhat ha shwa ban NOC ha bedei ba kedi benta kata ka de ji pa jingi ka seng